出国那个 slam 中午脑山起嘛。Kum shibenta ka jing yakun persya ki kam sneo hapo kishnong ki thau batru ki bala sapriang ha keleng ki benta jong ka nong ba na kalyang katanat pulit jong ka jela kalayo ban kurup ya shikong ki kiat bean ki bada ki kiat pareng ya ki bala de ki breu hapo ka nong ba haba penlong ya ka jing kenra ha ki thain polo ka bada ka jaka ka badang hap hapo ka sadar police station na kalyang ka kinhun pulit kalayo ban kurup hadu kumbashis pa khat san liter kekiat IMFL lani kekiat pareng bat hadu shispa 100 liter ke beer. Hadin balayo aban kurup yagini kekiat na kalyang katunat pulit kalale iki bentang ke badan kam kat kum gikindon jong ka ain. Bat susu na kalyang katunat pulit kala pentip ru bakani kadai ke benta jong ka jing treshitom kum katunat pulit hagaban penlong ya kipor jong ka tamasa ban lat ni ki jingma bat ki jing namar bakum balatip baki benai telang kidei ki benai babon tam kejing penlong ki jat tamasa baper